Kane ka jingjia ka jia mynne miet ka por 7 baje ei mynta, 7 la la. Nga ruh nga dang shon jingwan te wan jaka trei te ki don kiba pyntip ki wan ïathuh ïa nga te ngi ïa wan. Ynda wan nga hangne ruh ka ding ka la kham klang hi kein. Te ngi shu ïohsngew ba ha ka por ba wan ba ki ong ki briew ba don ki khynnah arngut. Te hynrei hadien habud ba ki ong ba ki la dep sei la aïu te ngim tip ïa kata mo. Te hadien ka jingïarap kine ki para marjan ki seng samla shnong la ïa wan lang na ka liang ka shnong. Katba lah ïa leh ban ïarap ïa kine ki briew, ïa sei kine ki briew shabar jong kane ka, kine kiba shong hapoh de, kaba ing ka bynta de shajrong. Kine kiba shong shapoh ngi phah, ngi sei, ïalam noh shatei shaneng. Hooid ka bynta kaba shajrong ka pynlut ïa tu ka bynta kaba shajrong ïa ka daw ngim pat lah ban batai, nga tharai na ka liang ka police department ki dang investigate, nga tharai ma ki kin kham lah ban batai ka daw ka ïa mo, namar ngi haduh mynta ngim lah ban tip dei na ka tyndong gas ne dei na ka light ne mo, ngim lah ban batai kata. Haduh mynne miet, kumba ka long mynne miet namar katu ka jingibun briew, ka khubor kaba shipang ki ong la ïoh, shipang ki ong ki don ha ïing ba ha ïing, don ki la rah ki ba ha ïing, ka la pynkulmar ïa ngi ruh. Dei haba kut ngi sngewthuh ba kine ki khynnah ki jah. Te kumba ka long mynta ki ong ba ki lap ïa ki ïa shatu shajrong te ki dang don na ka liang ka police department ba ki dang pynïaid ïa ka jingtohkit, te nga tharai phin sa ïoh hi ïa ka ïa la ki dei kita ki khynnah ne kumno ne. Em em, kane kam dei ka Upper Mawprem, kane ka dei ka Mawbah. Kane ka dang hap hapoh Sam Mawbah beit, Mawbah beit. Mawbah, hooid. Te nga ka liang ka jong nga kum nongpynïaid shnong nga kyrpad kein. Namar kum kine ki jingjia kiba jia na ka por sha ka por kam dei ïa ka sien kaba nyngkong. Namar phi i ki jingjia kiba la jia te ka hapoh Khlawpati te ka ïingmane. Hooid, kumba phi lah ban phi mynne ka lynti ka syngkien ka rit. Kiwei kiwei shnong ngan ym ong tang kane, namar ka sor Shillong hi kumba ka long mynta ka khim. Phi leit kano kano shnong ka khim. Te ka sorkar ka la hap shim te ki lad ki lynti. Namar kham dam, khamtam ba ïadei kine ka fire service mo. Hooid ngi pyndonkam ka jingkloi jong sorkar, ki police department mynne na ka liang fire service ngi da sngewnguh. Kumjuh ruh kane ka police, na kine ki pulit kiba nangne ka local thanat nangne ki la ïa wan lang, ïarap lang. Dei ka jingkyrpad na ka liang jong ngi na ka shnong ka long ba ngin pyndonkam na ka long ngin peit alternative kiwei ruh ki lad ki lynti kein ka sorkar namar kam lah ban shu pynap ïa ki kali heh. Ki don ki jaka khamtam hapoh sor ki lynti kiba khim lut. Te nga kyrpad ka sorkar da long kaba long ba kan shim da kiwei ki lad ki lynti ban pyndonkam sa da kiwei pat de ki shu kheiñ kumta ki kali rit mo ba kin lah ban pynrung kum kine ki jaka kaba lah ban rung. Haduh hangne kaba ngi don ngi mynta ka dang lah ki kali rit ban rung. Te ban ong ki kali heh kam rung. Te kum kita ki lad ki lynti long ka sorkar ka ban peit kein. Namar ki jingjia kam dei ka jingjia kaba nyngkong, jingjia na ka por ka por ha kaba tu ka ïingmane hapoh Khlawpati ruh. Katu ka dei jingkhim jong ka lynti, na ki pyndonkam na ka kali kaba heh kam lait. Mo, te ki jingjia ka long ngi hap shim kein ka lad ka lynti hadien habud ban ym jia shuh kine ki jingjia kiba sngewsih.